Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an blay phi baru kini hilong ki khubor bam ta kasngi ka Voice of the People Party VPP kan pelong ye ka jingya pat ba ka bajai jai Meghalaya Secretariat ha kan ru trik unailar ar hajar ar phriu ban pinsngo ye ka jingye pat ba ban dawa ye ka sarkar MDA ba kan chimkya ye ki mat ki bakta ye ki pat ba ka jilla Habagran shikilat pathai khubor u president ka VPP ba Arden Malabasayomon Ulang ba ka sarkar kam de ban chim sting ya gani ka jingyat pat ba namar ka dak jong ka jing bitar ba jing sngokhya jing ki pat ba halor ki babun ki mat ki ba ka sarkar kam shimna la ban pen ben Ula kran shai ba kani ka jingyat pat ba kam de ban net thambon ne rung jubor sha secretarian hindrei ka long tang kalat ban pen pau ya ka jing sngo jing ki pat ba na ka rukam ka ba jai jai Uba adan ulo ong ba ka jingyat pat ba ka long ban pen pau ya ka jing e jing ki pat ba kan thup i ka samla puli ki nong hi kai bar ki we ki ba mat ya ki jing e namar ka jing bamla ka sarkar ban juba bat ban ne e halor ki mat ki bakta ya ka imlang salang ulong ru ba ka VPP ka kermen ba ka sarkar kan shim ka ne kum ka jing maham bat kan juba hong ya ki jing dawa jong ki pat ba Shushu ula kerpat ya menteri rang ba ka jela ba Konrad ke sangma ba undan hasilong ha kasngi jingyat pat ba khnang ba unyo ihi ya ka jingmi pat ba jing sngokhya jong ki nong shong ki bla sngokhya halor ka rukam sin shar ka sarkar Ula khotru eki pat ba na baro ki benda ga jela ba kin wan jingyas no oktilang ha ka te ka jingyat pat ba ban pha ya ka khubor ga ba shai sha ka sarkar ba ka de ban nong ga ba kit khli bar ba ai jingyo sngo ya ka sur jong ki pat ba uba adan ula maham ru ba ka VPP kan omsha ikinu kinu ki ba prashang ban pinmi jingkulmar ha ka te ka jingyat pat ba Ulong ba kaseng kan omshim jingkit kli la dadon ki bale jingya kulmar ne prashang ban penja buram ya ka te ka jingyat pat ba ka ba jai jai te nagalenga jungi kum ka party ni kong ngi ai khable phi ki parlo ki lap sai ka bor ki bala one shakani ka press briefing ka ba ka party ka la pentip ban yatho ye phi banai ka khobor hakani ka por ka pamanta ye ka rai ka ba ka party ka la rai nin gsi ka la don ka state executive committee jong ka party But hagani ka state executive committee jong ka party election ya ka wiga rai. Bagata ka rai kalong bangin tur she secretariat kumbangila de pen bana kumbangila de ban penshai ki ba ba andanga de ban lek ban penshai keleng ya kini ki shipotli ki mat ki bangi ngila bo bat ka bangila pen bana ba ngin select ban ke tower ban ke saudong ya ka secretariat ban pen I ya kata ka jing persya ka jing ya ka jing long mutlop bat kuman jong ka sarkar hagwidi bat kini kimat ki bakta ya ki pat ba nong chong snong bakta ya ki samla ki jing hakawat kam wat jam ki bakta ya ki nohi kai bat ki bakta ya kamaryang bat kum ta ter te ka party hadin ba kala up ya kapor kababyang hakaba ngikwa baki exams ki jeng ki khna kin ya shwa but menta kapor kala de yangi bangin penbana khnang bangila ban pendep ya ke bangila de ban kolar shaki pai ba nong shong snong but ngikwa ru ban pensailing ba kani ka khubor ka bamata baga jingthmu jo ka party bangin let ban ke tower ban tur semin secretariat kamdi bangin let ban thau jingklumar ringin let ban pelong ya kata ke jingya ke jing ke tower ya ka secretariat dagalinti ba jai jai but kani kanum dei kata ka jinglet ban penmi jingkulmar kumagalong lani kani kamdi bangile ban nyom da kabor ya ka main secretary tenrei nginlet ban pen pau ya kata ka jing sngo mo kaba upat ba ubabun balang usngo ulinga upisa udom pitar halo kini kimat kiba ka party kalai kren ban shupen kan mau hangni kini kilong kita kimat kiba ka party kalai kren kabaning kong hoj kadi baka project lumpong deng haka baka sarkar kala
jubab kumtu tunengi na kalian ka jingi kwa baka sokar kan ai ka jingtip ka bashai white paper hagubdi bat kani ka lumpong ding project namar ke eke baro kamlong ka bashai lani kamlong transparent nalo baka sokar kala ai jingtip yikitu ki samla ki beki bakala wing baka num kata itu lumpong ding ringi kwa ya ka project hi baro koi ka di ban ai ka jing pentip ka bashai kabar ka mok ka jingkhoj haka jingpelong yaki exam thungkam hapo DSC but MPSC but dangshen Nagaland ka party kila tho ka shithi show chief secretary hakibdei but ki jingbam ya be but ki jingle to haka DSC examination ha West Giant Hills hagaba ka party kala yo igi sakhi ki babyang baki don ki katukani ki ba apply kam ki ba klem tho ya ke exams ki bal shi jubab tang katukani tli reki kala yo ban yale ya ka personal tiki bakum kini kideke ike ki bangi ngi kwa ban pendu jai but ya gani ke jingtho ngi la tho sha ka sarkar deng bau chief secretary ba kide ban pendu ya kani ka interview kam jongka DSC West Gentle District la jashen ini de tang ita i pingit na ki jeng kenrei jingjlei jongki kam thok kam shukor ha ka thongkam thongjam te kabalai kabang lekren kalong kumdu ban buram nangi kino hikai ba kin